ki khubor ka Batese TV ka umdi basnyam bak penjasliang Rupa Premium Meghalaya Net Foodish Ordar mapi Nginwan ramangi Hakerdob yeng jongpi Bonsian kiriu ganthei ki jiburi bat kim junot satya ban phla haba ki mat ya ka jingsha thombor hala ka jong ka yeng kasem ya kani lapan pau da ka district social welfare officer ka kong I kharchandi habakran ha ka jialang balingkot ban yalap pa ba halor kala jingaram ba ka office social welfare ka jiarap ya ki ganthei bat ya ki khna haba ki mat ya ka jingsha thombor hala ka jong ki yeng kasem Shuakane kinong tray jongka office social welfare ringkat bat kinong tray jongka state sangkal hub for empowerment of women kinong tray jongka IIPS Shillong ki hebret balari bat sumar ha verando transit shelter home maulai kinong tray jongka Meghalaya State Rural Livelihood Society ka DLSA ka open stop center ka women helpline bat kinong tray Anganwadi kilaya rally na phalau jongka State Central Library syakhandailan dak kabararu ya ki plakat ban penrem ya ke jingsha thombor jongke kenthai ha ki babun rukom Sorkar kala pendi ya kani ka prevention dan protection of women from domestic violence but hangta ka itu pa kibun bah ki judge violence lani kita ki judge jing thombor ya ki kenthai kamlei tangha kalyang jong kamet kaphat ha ka rukom sha sho sha dat rei ka deiru kata ka mental torture ka donru kita ki psychological violence emotional violence financial violence kita baro ba bonsian ki kenthai iman hangno bonsian halayeng lajong mano bangge kita ibriu kiba ki itu bonsian ula bande ukurem ujong ki kakiau lani ki jinan senrang para senrang lani umama kita ki jing tombor kaba ki kenthai imat bat kumjuru hati kelung ikna bonsian they back within the family lani hapo kalong yin kalong sem kajong bat hakani kapor ni kwa nakalyang jong sorkar ban pentip sepi balada don kum kita ibriu ki kenthai ki bamat kum kita ki lanot ki bamat kum kita ki jinge kadon kalat jinyarap nakabenta kajong pi Haka Social Welfare Department, nidon ka Women Helpline, kaba pila bansu dial 181, pila bansu phone ho number 181. Yathu ATGA idong pi, ladai ha yem, na ha jakatray, na ha kidukan, lan ni ha kilindi kisingkian tibayat. Pitang su phone ho tu number, nila pengin ay kisingyarap yapi. Nidon ru ka one stop center, kaba lakbo kerpang na kabenta ka banai kijinyarap yapi namar bonsian ni buri ya kijing sya thombor kijong nile rahan namar balai bagi jah iye kisam kijong nile rahan banya tu saka pertai ba ni mat ikta kijing e henrei wat num snow marway wat num snow ba undan ba isen e yapi wat num snow ba undan ba ngap yapi bon
lembah kini ki awareness program bani yo bani penlong keleng kibun kibri lawan sakmat bani la yo ban ai ka tinyarap yaki niale kat kepala ban pendiang na ka benta jong pi ban ai ka ki ka mon ka ki ka diang ka sarkar kala bu knang yakini yakini ki rule ban protect ya pi ban yada ya pi no kino jinsa ambor ka ba pi mat hayeng haba lani hakanu kajaka babinyo ya ka hok ka jong pi baro hang ni la yada yani daki an jong ka sarkar baro yani iwe kelung kena kentai badang red ne basamla ne balak temen ru ki an ki don ki ban yada ya pi wat num sen ran wat num sen septiang wan de chakman kalat kaban yarap ya pi kaban yada ya pi kadon wat num buri syo ya kita kicing ki jong pi wat num buri ya kita kicing le den ki jong pi namar ba ke sarkar kala bu khnang ya ka one stop center kala bu khnang ya ka women helpline ban yarap ya pi ya kiba mat ya kanu kacik to ai bau ni mombati bau long ti sharp jong kacing to men haka jim jong ni pan haka jim jong baro itu kitei kiba mat ti sharp tombor kumjo andang na ti phai na ni to kan mau ba sen piang ba rai ko bor jong kacing ye kacing ka shan mar kaliang na ba dei limba kacing trai lang ba kacing shan mar kaliang yella batet mai ke ya kata kapha kamyan jong ki ken kai ha ka im lang salang ba khasnong ka thaw ni bro ko we Not yet. I'll just chop.